Kane ka dei ka Batesi TV, bad phi dang peit ïa ka khubor ba man ka sngi, ba la wanrah sha phi da ka Umrupa, ryngkat bad ka Orange Nissan, Lumsohphoh near Fire Brigade Ground, Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Ha ka 30 tarik mynta u bnai Kyllalyngkot 2019, ka seng Mawbynna Sports Social and Cultural Club ka la pynlong ïa ka jingïakop lehkai football kaba shisngi lynter, ha kaba la wan ïashim bynta da ki phra tylli ki kynhun. Na kine ki phra tylli ki kynhun, ki ar tylli kiba la poi shaduh ka jingïakhun ban ïakhnieh ïa ka nam lahduh, ki dei ka Mawbynna Sports Club, kaba la pynrem noh ïa ka kynhun Mawtharia Sports Club da 4 gol la 0. Ha kane ka sngi ka Kong Rebecca Kharmujai ka la long ka kongsan, bad ha ka jingkren jong ka ha ka jingïalang, ka la ai ïa ka jingïaroh ïa ka Mawbynna Sports Social and Cultural Club, kaba la pynlong ïa kum kine ki jinglehkai. Nalor kane, ka la pynpaw ruh ïa ka jingbynñiaw ban ïohi ïa kane ka madan namar ka jingsniew jong ka. Bad na ka liang jong ka, ka thrang ba kane ka madan kan long kum kiwei pat ki madan kiba don ha kylleng ki shnong. Hadien ka jingkren, ka Kong Rebecca Kharmujai ryngkat bad kiwei de kiba la shah khot sngewbha, ki la sam ruh ïa ki khusnam ïa ka kynhun ba jop bad ka bon ba ar, kumjuh kiwei de ki khusnam sha ki rangïalehkai kiba kynsai ha kane ka lympung. All the best. All the best. Always happy. Shisha dur lang kawei. Em, up, up, up. Te nga da peit ka energy jong kita ki khynnah, katno ki dap, katno ki khlaiñ, katno ki dap tang ka jingkhlaiñ jong ki, kata ka energy jong ki, they are full of energy. Nga ïohi kita ki khynnah pom la krai hynne, ki ïeit ka football, kylleng kylleng kane ka Nongkrem constituency. I think there are many stars here. Khamtam kum hangne mynta ba ngi i, peit kita ki jingsawa kita ki khynnah samla nangta nalor kita ki khynnah. Ki don ka jingthrang em ba kane ka madan football la dei ban pynbha noh. Te nga kyntu kine ki sport minister nangne shakhmat. Kumba itai i sport minister, i dei iba ïeit bha ïa ka sport nga tip. Na kata ka daw i tur i promote bha ïa kane ka sport, ïa kane ka football hangne hapoh Ri Khasi jong ngi. Te nga kyntu ïa i ruh hi ba in shimti ïa kane ka kam, ïa kane ka kam ban pynwanrah noh kata ka playground kaba bha hangne. Khnang ba this grass will be green, khnang ba kine ki khynnah samla kin donkam shuh ban ïalehkai kane ka jingpynthuh. Just look at the environment, just look at the surrounding. Ka jingitynnad kane ka suiñ bneng, jingitynnad kane ka mariang, jingitynnad kata ka scenery nangne shatai phin peit. Katno phin da ïeng lei nangta nalor phin da peit kane football, jingitynnad kane madan football. Nga don kata ka jingkyrmen ba nangne san snem nangne, na ar snem, na shi snem nangne ba kin thaw noh ïa kane ka madan football. Hangne nga ïohi kane ka football ground ne jong phi kaba shu bthuh. Kaba shu bthuh da khyndew, phi seh lei ha ka jingbthuh ruh phi ïa shongshit la shongshit. Hynrei nga ïohi ne kita ki mawlynnai kiba la ïalehkai hangne, kiba la ïa paw haduh katta katta. Naduh katu ki team kiba la riam bad haduh kine ba wan hapoh ka final mynta. Hynrei nga ïohi ka jingshongshit jong phi seh phi tliat lut ïa kata kan dei kata ka jingïeit jong phi ïa ka sport. Dei ne em khon? Phi ïeit ïa kata ka football haduh katta katta. Te nga ruh kum kata ka midem, kum nga ta nga kmie long kmie nga wan ban pynshngaiñ ïa phi seh, nga wan ban kyntu ïa phi seh, nga wan ban support ïa phi seh. Khnang ba ka sorkar ruh kan ïohi ken kata. Ba ha nongkyndong ruh, ha shnong nongkyndong sha kyndong ka chrot ruh don kita ki mawlynnai kiba paw kum phi seh. Kata ka jinglehkai jong phi seh hangne kaba la i shongshit. Peit tang ïa ki paidbah shatai baroh khoit kiba la ïa wan. Mynnia lei hynrei kum ban shu peit. Kata la don kata ka natural gallery. Kaba kham don kata ka gallery, kham don kata ka dei da ka jingshongshit. Tip shuh da la thep gol lei nangta lei te la shu kyllon la kyllon nangta la sngewthuh la sngewthuh ruh. Tip re. Tang ba eh beit kham jia kum kata ka jingjia mo. Dei ne em, hynrei ka la dei ka por kin ïa kita ki nongmihkhmat, ïa kita kiwei, kita ki briew kiban wan, kiba la shimti kata ka kam ka jam ha kane ka constituency ban pynkhreh kata ka stadium ei ei. To nga te kum kata ngam kwah ban kren politics hangne. Kata ka kam kaba ngan da don kata ka lad ka lynti nga ngan pynwan kata ka tang ba ngam kwah ban kren politics hangne namar ka dei ka sngi jong phi seh, ka dei ka sngi football jong phi seh, ka dei ka sngi ba phi ïalehkai ma phi seh, ba phi ïakhot sngewbha ïa ka shnong ka thaw. Pyllun baroh kawei ban wan shim bynta hangne.